Belai pi barok cacin ki parlok ki parngai ni priang sungguh hai pi syakanika jingnya pulai yak sabat skul gijongi la pidon shanong gedong hasor hangno pidon hayeng hasam ni priang sungguh hai pi syakanika jingnya pulai gijongi ya kalnong kabasan syapang kaniam jong kajinglai ti haswa pengen ya sedang ya kajingnya pulai gijongi tung ni duai kokpa jingnya bah benang ni duai hakanika por ngi kerpat yame tu lorong kat ni baro arngut Syakri jome kat bangi sam ya kubor na ketin ke jome kerku ya pailang jome barok bi sngau ya ketin ke jome bat ki bamla ban sngau thu ya kelnong sebat skul to pen syai kiro atrai ba ke jinya keren ke jongi hakane ke por ya lam ni demen sem jome atrai sya ke jing sisa ke ketin ke jome hak kerteng uci sungadwai amen kaniam jong ke jing lai menta ke de ke jingya peteng jong ke jingya puli ke jongi ya ketu kelnong kabasau kabangile puli hadu kumba kendai teli kelam ki belajia hakari Egypt mentang ini pet ya ka wei pat de ka kelam bat syapang kaniam jong ka jinglai larni pet hakani ka dekot ka belai ngi bangin spell hakani por naka kitab Exodus kelong ka bakat ar ka dekot nunduk ka ba arpun riu bat arpun nyau ka tin jong blai ka ong Hamete kan jia habaki kun jong pi kin ong hapi pimut ayu da kane ka kam. Bat pinyatu kalong ka jingknya ka jinglat jong utrai. Ubalayat palat ya ka yeng jong ki kun Israel hakari Egypt nba ula shoyap ya ki Egypt bat ula palat ya ki yeng jongi teu tau pat ba ulangu bat ula manero. Ya gini kintin ngin sayo ka jing batai ke ba khamshai khamshakmat ngin ya pulei ya kiniki kinten ke ba la shem na ka Exodus khat ar klong ar phunreu bat ar phunyo nyu i ya jingjia hakari Egypt ba ubleu la sho iki dagi khandai teli ki khlam hakitu ki jingya pulei ke jungi hakiniki hakani klong ka baladep te menta ngi pet ya kanika we pat de ka khlam nyu i ba na ka jing jong ka do nut jong paru ublei ula penhap hadu isi peu teli ki klam lada uparu unjin dala penjam mi kedok nut ke jeng unjin dala sngap ya ke jeng kren ke jeng Moses baru Aaron haba kilale gitu ki kamba ngangai skamba kane ka klam kanom jia hagari Egypt hadu isi peu teli tina kata kadau na marba kedok nut jeng weno sensyar uba pen uba le persya yo play ka jia hadu isi peu teli ki klam te nak takadaw kari Egypt kamat nadu ki bakrau ki batri ki em ki nosen syar bat ki briu ki baduk ki syakri ki mrau ki balai loy ki mat ye gini ki pautli klam light no ki kon Israel mentang ini poi hakani ka kamat ka jingya pule ka ba nengkong ni pe hane ka ba ong sakawai pat ka klam kwa ban bu ke jingkli lani ke jingkepat yai pastor ban yarap ban batai yangi haba Moses ulalek syaka ket jong em haro ban ai ya kata ka jing maham ke wana ublai bakan dia saka weipat ke klam ke pastor kata ka ke jinglek kumno Moses ulek ya tho shaus em haro bat ke ke bajia haba Moses ulalek shaus em haro bakan don saka weipat ke klam hai Hagani ke jinglet ke jong Moses Shoparo kasien ke bakhatu banetho shwang ki klam kalong ba labo jingin ma ha Exodus kalong ke bakhat we ke khat ke badeng kong hatu ke bakhat we ting so thu ang ni khan diat shpang ba ublei unom le ai klam da pentip yala ka jingthmu la ni ka no ka kam klam da pen pau lagi jong syakri labo jingin mau hau amos la nyog ong shisha try nom le klam da pen pau lagi jing tmu ha ki syakri knoi thu pa ti shwa ban pen dap ni ka khlam ka baship hau oble upha ai ki kintien ha Moses ba Moses le ban ya thu faro ti oble upha ai ki kintien ka long kum ka jing berngam la ban ong ma balada phim ko ngo yo blai ban plai do ai kun Israel kanwan kan ni jingjia ba so si ti kum chal ong ba Moses la le chau sim pharo dala le house sim pharo ha khot ba saw khat we kan nong saw khot Exodus
Moses ula ongru kumni ong try hamar sitting senya ngan let mi no shabar hap deng kari Egypt ti ukun ningkong baro uba hagri Egypt un sayap no nadu ukun ningkong uparo uba shong halor gaket hadu ukun ningkong jong kamrao batrei ha umau tuliat bat ki kun ningkong jong kimrat baro kan salong ke jinglan nyar bakrau hagri Egypt baro akwai kat kata 4 Jordan lamne kat kata onam longshu ti kini kencin ki jing maham ki bakrau ke jong play la pha lang ba Moses namar bos im pharo sim la plat ikun Israel pha ke ni khlam ka bakhado bat shwa jong ni khlam blay lo ai por yo pharo leng ba ni jingdum ma ka khlam ka bakhandai jingdum ka bar ben ro ta ba u pharo la ban yu i ki breu kim la ban yu i ki no Egypt kim la ban yu i nrai ki khon Israel ki yo i ki yo jing shai kat bal ha ga jing dum kalong ko barben nrai pharo pa de ule yu shum na khuslai ta jing dum ho ja dien lai sngi la khum no la pha khot de pha khot yo Moses ban kerpat yo blai ba blai shum no ta jing dum tin nrai ha ni nrai pen e ga do no nrai blai on pha sakawai ti hang ni long shitting snya o blai let mi no ha ker Egypt i khon nung kong kino Egypt yap jong pharo jong kin bakhrawatri jong shakri shakor baro bakimrao kin la yu kin sham ye jing yap dei tangkat taru ke keren ro ikimrat dei na keren ro kimrat baro ki bakhan nung kong kimrat shinrang baro khot kin yap ba ni so tho ba khon nung kong dei ba koridor ha ki por la nyawru ba ki dei khon ki jong jong blay ha kino Egypt jaga Bible ru khon kong leng kidei ba koridor henry blay pun i hang ni ba leng ba kan ni ka khlam ban blay the kan ni ka khlam ka ba khadu ka ba shipo bat hang ni la ong ba kan ni ka ba shipo ka dei ka ba kongsan ka ba kongsan bat ka ba khadu ba khon Israel kin net ban mi no nar Egypt ban chari jingkular Kumulasi bon pastor ya katuka jing pensyai ka jong pi hang ne ngiyo iru hang ne habau Moses ulalet ban maham yus imparo bahkan saja sa ka wepat ka klam ti ngiyo i hang ne ba Moses ula mi na ka khet jong su imparo na khmat jong su imparo da ka jing sngo bitar ti pastor ka e ka ba penlong ya Moses hang ne ba un sngo bitar haba u mi na khmat jong su imparo ha to por kan dia hang ni ngi sio ban ong ba ka jing e do not ka jong pharo kaling ka wan leng shop ndai tang ya u henry ki ba lui wow ki breu la ban ong no ki breu ki ba ba dai ka ta ai ka ri bar ok mai na mar no sin char tina ta daw hang ni su tho ba u blay u pha ya Moses man ya tho eki sepang kan ke basipau bat kan ke basipau ru ka don ke jing dei hi ka balong ka badak pura ma kan ke basipau ha fin pe ya ka ya dei ru bat ke sipau hukum sipau tli bleu ai sipau tli ki hukum ki balong ke badak pura ke bala biang ya ke jing im jong breu bat sipau tli ki ni ki khlam ki long ke badak pura ki bala biang ba pharo un yosnya ban un la yu un plai no ki khun Israel na kari Egypt pandai phaj kari jingkular kari kanan di hang ni ong ba ublay wan ban bishar kumunong bishar persya ek jing sarong persya ek jing bomhop persya ek jing le siliang persya ek jing simkabu persya ek jing le ben persya ek jing le donbor persya ek jing kwan la di simet kani gede jing le persya ka jong play but ndala da ya tho kini ki bar khot long ba fikli mentan balai Moses mi dah jing pitar ke bakra namar ba usnyau ba don kam ban ya tho namar balai ba pharo de ban tep ba kan chia kini jing jia usnyau lam yaki usnyau sen ay yaki andrai galong ba tre pharo ta daw la mi dah jing dam ke bakra namar tep balai ba kini kino Egypt ki khon jong ki kino mlai na ta jing ka khlam la ni jing yap them ka ba balai mara ha ki Egypt ta kumulasi bon pastor ngiyo i hang ni nakadaw jong ka jingle jong weu breu ka kata lut ya baro andai wat na du ki marat ki jingri jong ki ro ki la yap no ni pe hang to ga khot ka ba nyeu naga Exodus khat we nyeu kong han ne ba wat
neki jingri jong kiro andre yaki kon Israel ka klemjia yaki kseu yaki jingri jong ki baro nyu iru haba ubriu la hab skapop nyu iba ka kelakta ru yaki merat ndai pastor ba ki merat ru kila kelalong ki kita jing tau ki ba runar ki ba la kelah ka jing long ka jong ki par kelakta lut ya baro ki jing tau ka ning perthai te kum ta ka pop jong ka jing le jong wei briu ka kta lut ya baro kum ba ka long ka pop jong adam ka pop jong sim haru ka kta ya ka ri baro ka wei ni hadu kan nu ka jing mi jong ka jing le persya jong wei briu ka kta lut ya ka hima baro ka wei te ka ba asnu tanat hani ka long ba haden jong ka ni ka klam pa de uneu sim un sa sya ikini ki kon Israel bekin mi nakari jong ka jing long rau kala ban long ro lada usim udang pen kada nur unum sya hadu kani klam ka bas phero tharai uble undang penjia susu ti hadu ba uneus usim ulama ka jing yap hayeng ju ki breu baro jong Egypt kilamat ka jing yap hayeng jong ki namar ba uble un syo iki data ka klam ka bas pheu te ngej kam hane ka la syai ka jing pule ka jongi ngin yap pastor pidon Evan Ong kemudian kani kemudian nomor wat lagi sya janjar kata handroi ublei ki kon Israel mak sya janjar handroi ublei udan hagal yang jongki udan leyu ublei udan hagal yang jongki pasya sitam ki pasya ban ben ki pasya le ben ki pasya pen sitam ben ki ba le ga hok nangta ba pen paru e jing ye jawab lai ublei udan hagal yang jongki te ngiru ladang udan hagal yang jong ublei compare ngi sya janjar ku masya kon Israel pen ban ublei hakawi ki skim supply ya lagi jongki pre jong amen pleasure bon pastor dan nyepe ya ni haga jing pule jongi ya kamat ka baar ni ladang nyepe ya ni kal nong jong ka exodus kalong ba khat ngi ih ni ba ublei ai ha Moses bakin rakhe ya katakan niam jong ka jinglai pastor sung ba ban yetu ingi ia karukom pen kre jong ki kon Israel ya kan ka niam jong ka jinglai kandiat shua bakin shim mi gani niam jing la ublei ong phi haban don de jing khia ha ki met ki jong ki kon Israel ka bamut ka jing pen kre ka jing pen khu ka jing pen jana ya la de shua bani kendo ya ublei shua ba ki kin la yu kan shim mi ka jing da niam ka ba kentang la banong ka ba kentang ka ba ublei ai ya ki kon Israel ti ki kon Israel la fin pule exodus khat ar i we du ar pe pun sham hang to ba balayu bakan niam jong jing la ublei ha jaka ba un pen kre unong khilit pen kre kum no phin ra ki temen kum no phin ra ki khun ki mrat ki jing don jing am jong phin re ublei shwa bakin ya chaprang wong phi dei ban don ni ka ai ya ki jing da niam jong jing la ka ba ki on plak no ki nar Egypt tina ta daw ong ba ublei simla khuslai kata kum no phin ya no phin yeng re upen kre shwai ka man sim ka jong ki ban sim ta jing la ban pen kre an pen janai la di hadin nang ta ublei sai lam ki sa ta gari batoi ta gadut bat ka ngap ka balong kari jing kular ka jong plei bum don chi so si jing khuslai tina ta daw ha ni ka khot ka ba khat lai khat sa ni pe khat lai khat sa ko ong kum ni kata ka snam ti kan san long ka dak e phi ka yeng ka ba phi don bat habang ayu i kata ka snam ngan ya palat ya phi bat kata ka jing pen yap kan om long ya ka ban pen jat e phi habang sho yap ya Egypt kan ni ka sngiru kan long ya phi ka jing pen kan ma ba pin ro kheru ya ka kum ka jing khawai niam ya utrai ha ki pateng la pateng jong phi phin ra khe ya ka ken kum ka jing khawai kan niam da ka hukum ka bahala karta stna den em ublei ong shua phin le ga ni shua phin le phi de ban le ga ni jing niam jong ka jing khawai ka jong a kani ka jing khawai ka jong ublei ai ki kon Israel bakin bam ya to jing lat bat nang ta kin de yu nang ta kin sayo ya ka jing lat duat ki jong ki but ublei lo pon kre ga gi sngi Friday sorry ka de ga sngi pon kre ga jong ki bakin pon kre ya khat sau tarik jong unisan ya kan ke jing ya lang tiga jong ki gade ga mit jong jing pen kre gade ga mit jong jing pen kre kan bag shim ban bam ya kan ga niam jong jing lat ta kable sibun pastor ya kartu ke jing pen syai ke bas ngutnat hang ne nyo iba ki kon Israel ha tu ke por ha pedeng ke jing kerke ban pen kre ban lek no nyo iba kim klet ban aingu ban kenya aingu hablei ya ulang brot na ka we pa ka we ka yeng bat ban ta kita ki shaukat jong ka yeng ka jong ki ni tip hang ne ba ublei
lengba ka jing don jong tu ka snam unyada ya ka ying jong kitu kibla don ni kata ka jing shon shap ka balata da ka snam jong ukon lambrot ya ka ying ka jong ki ti u ta u angel jong ka jing penjot u angel jong ka jing penyap unam wan rung ha ka ying jong ki henry tang ha ka ying jong kita ki bom don ni ka snam ha ki shaukat jong ki kin shakta ya ka jing yap jong ki khon kong ka jong ki ha ka tu ka mit ba ki ra khi tu ka niam jong ka jing lai yo i hani ublay ubu ya kata ka dak jong ka jing ya da ka jong u ta ka snam ka jong u kani ka snam ka bathero ya kata ka dak jong ka jing pen im ka jong ublay ya ki but ublay upen im ya ngiro da ka snam ka jong u khon lambrot jong u jisu u de khon lambrot jong blay ublaknya ha kata ka por jong ka niam jong ka jing lai te ngi sngau tho hani ba ka ne ka niam ka jing lai hi ka theo ya u jisu christ te pastor phiran ban bans kendiat syab ngini ya chakmat so kidon artli benta mo ya lat kini bodan ni kesnam syaukat singin sa puli company akamadin kini bodan ni kesnam syaukat ublay ongan ya lat jeki ya lat mut ka niam jong jing lat mut ka jing ya lat ka jong ublay ya ka ying jong Israel namar kidon ya kata ki ka kesnam ka jong u ka khun lang brat ha ka jing khang ki jong ki hoi ka theo ro jing khang ka don jong ni la dang lop tiang yo jisu dan ya kini ka jing pelat ka jong ublay ta khablai chpon glong ka basngot nat shaban tip la raya ngi la la yo e ka jing shon shap ka jong blay lengba kasnam ka jong Jesus Christ ya ka do not ka jongi ublay un pelai ya ka yeng ka sem ka jongi la dangi baro ngi la pediang yo Jesus ka jing im jongi kum atau khon lambrot jong blay ni poim ta kamat ka balai jong ka jing yo pule ka jongi la ngi pe hani ka ong ban yai lai hang ni kila ready ban pen kre ka tu ka niam jong ka jing lai kila rakhi ka ha tu ka met but u angel jong utrai ula yai lai naki ta ying jong kini ki Hebrew te pastor sngop ha ban yarap an pen sha yangi ya kani ka jingmut jong kani ka jing puli ka jingi kani ka mat hang ni kani ka jingmut ha tin Hebrew ka dei pasak ka bomut ban yai lat di kabenta ka bakong san jong ka snam ban le ha ka jing rakhi jong kani ka jing le niam jong ka jing lat kalong bakin bu ya ka snam ha ki shaukat ka jing khang jong ki bat le yu bat kan long ka dak ong play phin puli ka tu ka Exodus khat ar khat lai ong kata ka snam ti kan salong ka dak ya phi ha ki ying ki ba phi don ka dei ka dak ka chong play ba play bu ha ki ying jong kon Israel re ha ki ring jong nong Egypt ndon snam namar balai bakim ko ngo yo play ti hang ni la yu i ba u play ong habang yo i ka ni ka dak yo i ka ni ka snam ngan ya lat ya ka ying ka chong phi pasak kaba mot ban ya lat ti na ta da ubleu la lat na ka banta ka ying ka jong kon Israel ba ubleu klem la panyap ki kon kong jong ki kon Israel kani ka ding ya lat ka jong ublei hani jing hawai niam jong jing lat ki la shim ya ka snam ki wa hang to ha jing khang bat ya ka tu ka jing bam pa de ya ka do pa de ki bam kis ang ma is ang ka tu ka do bat ki bam nang ta ublei ruang ha kani ka jing niam ka jing lat phya bam me ka do ka bom no bo shus ang da dep ot nu mara da pmi snam tu snam ta chaukat re ka do pa de gi le yu kis ang bat ki bam klem pan khan ya ka sieng jong u ne blang la ne ulang brot bo shisnam bola bu ya u na banta ni jing niam u de ban long ba tlem tiang ni ukpuru u de ban long u ba klem thiat namar ka ma ka thiat u de jisriem ka po tina ta ka daw ong hang ni ba la le yu la bu ya nu thiat sharut ba kim de ban bam shiti yaw shwa ka ni ka jing lat de ban bam yu nu thiat ai jong ba khle ba ki ku tina ta ka daw ong ba ya ki jing bam jong ki ka de ban long ka ba klem po ka ba thewi ka met ka jong Jesus Christ ba mi ka ta khunang brat bolong pu bat ma bolong ka met ka jong khunang brat ti hang ning so tho ba ublei ya lat kat bai pan kre ya ka de jing ya lan ti ka jong ki ka long sha ka ba kamen na ban tai kon Israel kite ba ka de ka ba khat do klam ka ba khat do par ka jing pelat ka jong ublei ka poi wow ngangai bagi kon Israel sha kla kaman to ka met ban mi no da ka jing men na ka ri jong ka jing long rao ban lai na ka jing sha tem rao tin yu iro hang ne pastor ba
kila pen kra ya tu kan niam ke jing lait bat tu ke senam nyu iba nong thot sabat skul hane ubu ru hane ba berkata ka jing penon kam yu hisop hane hakano berkom ba ni hisop udon benta ha ka jing la niam jong ikon Israel hang ni i ba uni hisap de ubadan ubalong ma ulong kum kanja kita kijing thong la ne kijing ki jing thong ki baling kot amde ki bejrong tan kila bandan kum ba shipot ai la bantam la perngop ki perang kerja perngop bat la yu kini ki jumi ha ki kenro jumi ha ki kenro ki khap kenro bat ya uni hisap udai wajudan ki ti bablu bat don ro ki balik but dia ya uni hisap la ju shim la ju penon kam ha ka ban we ha ka snam jong kunang berat bat ban sunrait te ha ka ni ka por ba ta chaukat jong ka ni ka jing khang ki we do hisap bat kita ya ka ni jing khang ti ha angi kan ma ha tabernacle hadien jong ki Israel kila mak la ya jar klau ki penon kam yo hisap ban yu ban sunrait ha ka duan jong ka jing isnai ka jong blai sunrait ya ka snam ka jong kunang berat ti hang ni ga yathu ingi ba ka snam hi kalong ka ba koridor but nu hisap don ru ya kata ka jingpen khia la banong kan ni kidi baro fin pet yau kunang berat fin pet yau pu baklam tiat fin pet ya ka snam fin pet yau ni hisap ka thau hi shanu so Jesus Christ ka thau hi so Jesus Christ kublai sibon pastor ya katu gajing pensyai ke bas ngutenap lor kene ngi da pe ru ha ka sam ka basan phuwe ke khot ke ban nyau nyu i hang tu bau David udwai so blai phlai ki pop ki jung u hakmat jong blai pa un pen kho yu ru da tau hisop nam ta ki pop ki jung u hatu ngi kwa ban yo sai ki pop ki jung i ka jing sai pop kalong sha ka jing sai ke barem sai yangi da snam ke jung Jesus Christ u khon lam rot jong blai te menta kani ka jing rakhi ya kaniam ka jing lait kam da don kam shu yangi ki Kristan ki langet yu Jisu namar ba u Jisu udai uta ulang brot jong kata kaniam jong ka jing lait namar u Jisu u yap hi ha ka por ba ki rakhi ya ka tu kaniam jong ka jing lait ha ka tu ka singi bala sa nar phna yu Jisu nyu iba ha ka jing pule ka jing ya ka testament ka batmai ba utu khun lang brot u bala theo ban kanya da ulung do ha ka tu ka singi ulalai pet no namar ba u Jisu la yap halor ka ding phna ki jing kanya jing krem ki la kut no la ka jing yap ka jong Jesus Christ ting yu i hani ba u Jisu ula yap yapli nakam ta jong utu khon lamrot upadai ban yap nakta kadau ngim don kam lang kanya shu hakini kisngi ki ba menta u Jesus Christ ulong uta ulang brot ukhon lamrot jong blai uba kit no e ka pop jong ka perthai ni don yu Jisu kumuk siang jongi menta habnem kumunong ya sai jongi ula yap nam ta ki pop jongi ro kum tau khon lamrot u jong blai ka jing pen im kan wan sha ki long yeng ki jongi larang ila priang yu Jisu ngila sha ya ka snam jong u pakan sai ya ki do nut ki ba pop ki ba tnit ki jongi pan pen im ya ka long yeng ka jongi te menta nge poi ha ka basau jong ka jing ya puli ka jingi ka ba ai pateng ya ki dong Musa nyu i ya ki dong Musa la jupron kam ha ki por ba ki briu ki doni kini ki sport ceremony lani kini ki jing le kai sport ba ki ra e tu ka dong Musa pan pas sia tu ka jing shai gitu ki i kapten ki ba ya khmat ban ai na uwe sha uwe pat ban pen pau ya ka jing shai te pastor halor kani kamat kadon jing dai ayu ha ka jing im ka jaman sep ma ka jing dai ber ki kon Israel kani ban ai pateng ya kata ka dong Musa kan dia hang ni ban ai pateng ni ka dong Musa ma lani ka jing shai lani ka jing hikai navanta ki khon ki bawan nadin ti hang ni da phin pet ha ka ni ka landong ka ba Exodus nom khat lai ka khot ka ba khat sao ru khan riu kong kum ni singa man puli ma kong ti haba ukhun jong me on saklia me la sha la sisngi uda ong ka ga ni men ong ha u ti da ka ti badon bor utrai lai lam no yangi nagar Egypt na ka yeng ka jing nong brau ken kala jia ti man ba uparo da ka e uda plat no yangi bat utrai la pen yap no yaw ba khan kong baro nagar Egypt
ya balakhan kong na ubrio bat balakhan kong na umrat kumta kajing nya ai ngo ha utrai ya balakhan kong baro balong senrang henrei ya balakhan kong gi khun jonga baro ngan sius pa ken kaniti kanong kata kadak hagakti jongmi bat kajing te hapdeng ki khmat jongmi namar da kakti benan baro utrai lawan lam yangi nagari Egypt tiang ning so tho ba ulai tho khana pateng pan ne tho ye ka ka bajia ha tu por ke jing pelat ke jong blai ha tu ko miet ka bala shim ya ka tu ke jing bam mo na marsen seps ngi seneng kla shim kla bam bat kla pen kre baro shimit bat kani ke jing jia ka long ba ka wan jia ha ka por siteng senya mo kani ke jing pelat ke jong blai ka wan jia la ni ke jing ka khlam ka wan jia por siteng senya ha ka ba to angal wan shot yaki di bagi kini ki apartment ki deban ya tho ila jong ki kon pateng la pateng bakin pen kre na benta ta kan niam jong ka jinglat ka bomut kan sadon ru ka jinglat na benta ki bri ki jong play ngi long ko bolong ki kon Israel hari Egypt sha janjar sha shitam ya ka jinget ki jongi kumba sha ki kon Israel ndrei kan sapoi ko por ka jing pelat ka jong Jesus Christ ka bo Jesus sapelat ya la ki jong ki bri ki jong Amen. Ngangai scam ba kani ka jing ai pateng ye ni ka dong Musa jong ka jing pelat jong blai yaki ka jing la kamba jong blai kari Egypt nata ka jing siuspa jong blai ki na ka jing lomrau ka jing ki kalong ru ka jing hika yangi ka ba kumba Jesus Christ ula pelat yaki kon Israel na ka jing lomrau jong ki na kari Egypt uji suru la pelat merau yangi na ka jing lomrau jong ha ka pop na ka ni ka perthai ngiru ngin ai pateng ya kata ka jing shai jong ka gospel sikiwai ukhot yang ngiru pigi kimi ki pa lani ki handman ki badon ki para deban ai pateng ya kata ka jing shai shaki bakham hapo jong pi shaki kon ngikti shaki para shaki handman ki jongi na ka benta ki tu ki pateng ki ban wan hadin ki jongi ujisu ru ai pateng ngi ya kata ka jing shai jong ka gospel ukwa ingi ban long ka jing shai sikiwai ban ya thu khana ia kata ka plan jong jing suspa ka jing pen im ka jong play par ki kamba ki bau jisu la le ha ka parthai ula le ru na kam ta ban pen im ya phi bat yanga ngai ba kata ka long kata ka dong Musa jong ka jing shai ka gospel ba ngi ngin ra ba ngin IT pateng shaki wei ki ban wan hadin jengi te mentangi poi shaka ba kadu jong ka jing ya pule ka jengi ha halor ka ni ka mat ka jing bishar ka ba kenja blai minyo iya ka jing bishar ka jong blai ka ri Egypt ba ula sho hadu sipau tuli ki klam te pastor ang kwa ban bu ka jing kli hang ne balai ba ublai uthmu ban penyap ye ki khun kong jong kini ki nong Egypt ha ka ne ka jing bishar ka jong u ublai la da bishar bani ama la i ba upharo unom kala ba mot te ka jing bom kala ba mot jong u ka ta ik ba lui ka ta ik ri baro akwai ti hang ni la ong ba ka jing bishar ka ba kan jablai kala ha phalor jong u pharu ti hang ni la ong ba sngap ban pule ka khlam ka ba khadu jong kino Egypt kala ha haki khun ning kong ka long ka jing bishar blai ya baro ki blai jong ka Egypt ba de ka long ying baro ki ba mani ya kini ki blai lam ler ki balong ki blai tha bom don dor ki ba pen pau ya lagi jong ki jing kwa brai bagi jing ting jong ki brio ya kum no hang ni la ong ba pharo lo pen pau khadu ya wai ong kitu baro khoi ru ki nong ne bertong kila den an ndrai don ki benta ki ba ki kimla ban pendo gitu hang ni pada boleh ongan ada kan ni ka khadu ka ba kran shapang haba kata ai kon ning kong hang ni ka theu ya ki blai jong ki nong Egypt ha ki don lai kita ki blai jong ki nong Egypt ki bade ya ka jing ri sumar ka kha ka roi ka man bat ki blai ki ba ki don ndrai bentang ni pet diat kum no pharo usngau sarong ka jing sarong ka jong u bos ngau sarong ha kita ki blai ki ba unget ki ba unget ndrai ki bom don jing em ki bom la ban a jing em ki bom la ban ya da di kan ni ka blai ka don kan ni ki don lai ki ni ki blai mo blai access kan ni ka blai access bat kini ar ki blai ban sai kran kan ni ka blai access ka blai kan thai ka dei ka ba ya da ki khna ndrai ha ni ka por ba yap ye kini penyap blai sting senya mi wan angel penyap ini khon senrang ban kong bar khoj
kan ni ka blai access kamla banyada ya ki khna ki khon nung kong nang ta don sagani ka wei ka blai kan thai ka bagarteng ka blai haket ka balong ka blai ka belet sha ki kan thai ka por kha khon banyada ki khon ki jong ki rei kan ni ro kamla ban le ei habawan kan ki jing bishar ka jong ublai halor ki jep nang ta don sau ni wei ublai bade bagarteng ublai min udai ublai jong ki jing pan kha khon nalor kan ni ki don kat to kan ni ki blai jong ki jing kha khon jong ki dong ijep nalor kan ni dang don shu kita ki wei ki blai dei ne am nang ta ki ni ki blai baro ki long ki bom don bor haba yenu jor bat utrai uba im ublai jong ka beneng kim don bor dala hab kan ni khlam ka bishpo kim don bor ma le ei ki os nyaw stang ka jing yam dei ne am jong ki khon jong ka ijep baro ka wei ki yam na mar ba ki la du yala ki jong ki khun ki jong ki wat na du ka ying siem ki jong pharo hadu ki bakhra watri hadu ki shakri chakor hadu ki mrao ki baritam mdei tang kata hadu ki jingri ki belong ki mrat ki bom tip ei ru am ngat dia kan ni ki jing yap ka ba uble la pha bat de hang ni ba u le yu u pharo la pha no ndak poi ka step u le yu la pha no andre hang ni ka exodus kat prai we ki to ingi ka ong kum ni man ta ngat tip ba try u kham kra ban ni ki we pat ki blai baro na maru la le ya kan ni ya ki tu ki ba le sarong ya ki israel hang ni fin pet yang tu exodus kat pra kat we ka kran ya kan ni banta u moses wong ngalai i ki jing krau ka jong u blai got no blai la le ya ki ta ki nong egypt la pan yap ikon cenrang ki badang kha ki israel da go hukum mu pharo pan telot ki israel ban pendem ban penjaburam ki menta ki jing system ka jong blai kalan shop ha ki khon ng kong ke egypt ya ka ka ba ki mo ki le pat ubleu ai kan ni ka banta ban dei tai ka ta ban le na banta jong ki rei ban pen i ba tu ki blei kim don bor ai hakmat jong ublei jong ka banai wow kublai sibon pastor kalong syak ek ba smutanat bat ka ba shay ni i ba ublei haba ula tanju haba ula wanra ya kan ni ka jing bishar ka jing u ki blei thau ki blei kinong mane blei thau kinam la ban ya le persya ka bor ka jong blei ka donut ka jong briu kaba pan ha kaba khadu ha ban pendem ha ka jing krau ka bor ka jong blai kaba sing tanat hani ha ka exodus kolong kaba saw ka khot kaba ar ngi i hani ba ublai u ken ye ki kon israel kum kon kong ju haba u moses ulawan chau pharu ong ne bat men ong ha u pharu kum ne ong trai u israel u long u kon jonga u ba kha nang kong jonga ken sang ublei u i kon israel kum ya tau kon ba kha nang kong namar ublei u it pateng ya ga jing shai ka gospel ya ka ta plan jo ga jing pen im ki we ki jat ben ru na ga jat ben ru israel dei star ti hang ne ublei u khen ki kon israel kum kon nang kong jo ti hang ne nyu i ba u pharu u ta akti ya u kon nang kong jong ublei ya ki israel ya ba ublei la khen kum kon nang kong ban it ya ga jing pateng ya kata ri jong ka jing kular tementa u pharu la kta akti ti kon ki jong ublei ru ubishar ya ka kam ka jing le jong pharu ublei la bishar kut bat la shot niki speutli klam compare ki briu ki kta akti pi ki pen stomi pi na ka dawa pi bot yo ublei un sawan ra ya ka jing bishar ka ba kut ka jing bishar ka ba khadu ha ka ba unyang ha ka liang ka jong pi unyang ha ka liang ka jongi kum ba ong ki ya ha ka jingi thul pa ka jong ublei ya u abraham ba un sasha ikini ki khon ju u bain lei long rao shakari egypt ha ka khatsan gal nong ka genesis ka khon do khat lai ro khan ru pin shemba hang tu ublei un sa pin sitom ya kita ya ta ka jat ben riu ka ba pin sitom ya ki ti ublei un sau pelaj mrau iki un sa khot iki shakari jong ka jing kular ti ne i ka jing krau bor ka jong blei hari egypt ula sho iki de kini ki speutli klam par ublei jing ulong bakrau yai ne hadu ka bakut ka jing im ka jong pi ublei un sapelai engi ru na ka jing long mrau jing ha ka pop naru ka jing wan jisu la pelai mrau engi hoi henry ha ka we ka sngi no jisu unwan ngin like nang ning perthai ka badap de jing ka jing jar un sa khot engi sha ka ta ka ri jong ka jing kular ka ba kan jabanen te ka ne ka long ka jing ya pule ka jongi ublei sbon ya ka jing ya sha ka jong pi bat ngi pastor ngop ha ban yalam ngi ha ka jing duai penwai ten ni duai
ko pa jing i bab nang ngai ngo eme hak ni ka por ye jing don kat am ka chong me ban ngi ho ngim la ban ai lot ya baro kita ki jing hikai ki jing patai chong ngi nomor ka por ka leng kot ring duai ba men pen shai lang ba mon si mo chong me ya baro ki pa pet par ki ba yo sngia ba ba ngap ye ni ko bor jong ka ni ka sab school ha ka ni ka por ker khu ya la ki jong ki pri ki chong me pat baro ki tu ba pet ba ki ba ngap ye ni ko bor tai ba jing ai ki chong me ka nor ka la ban ngi wei pui ka snam chong me ka long ka jing ka dak hap teng chong ngi bat mi na mar ngi lop diang ye me jisu bat ngan sawan ka jing pelak ka chong me anda bala dei ka por ban pelak kum balong ikon iswal am la biang ka por me la pelak ye ki ba de ngiru anda bala biang ka por men wan pelak ye ngi ban ya lam ngi sta ka ri ki jing kular ka ba mi melakular kum ba mi melakular ikon iswal ba mi la ya lam ki shigari ki jing kular ka ri kanan yang ngiru kum cho kan long ha ta ka ski ki jing wan ka chong me sngew ki ni jing dua jing ngi teng jong jisu ngi pan amen Amen.